Naduh ba sdang ngi la kren ba shai, naduh ki snem ba mynshuwa ruh na ka liang ka seng, ba ka sorkar ka dei ban pyrkhat, ka sorkar ka dei ban puson, khamtam ban khmih bniah biang sa shisien ïa kata ka bhah jong kam jong jam ka la don hangne hapoh ka jylla jong ngi mynta la 50 snem. Naduh snem 1972, wat tang shisien ruh ka pynshym lah ban review ïa kane ka reservation policy. Te nga sngew ba ka dei ka ïa ka la biang tam ïa ka sorkar ban peit bniah ïa kane ka mat. Kane ka mat kam dei shuh ka jingdawa juno juno, hynrei kumba ka long mynta phi i ka dei jingdawa jong ba bun balang, khamtam jong ki paidbah jong ka Bri Hynñiewtrep. San sngi ka la ïaid ka shah thngan ïa u rangbah, hynrei ngi i ba ka sorkar ka long kumban bad ka sngap jar jar. Ka kyrwoh kumne kwah ban phah sorkar ka long. Namar ngi sngewthuh shai ba ka sorkar mynta kam dei ba don tang te ki National Party. Ki don lang te ki Regional Party ruh, ki don lang ki kyrdoh ka snam jong ngi kiba long kum ngi khmat. Ki phah na ka kyrwoh ka shai ka long sorkar. Lada phi don ka jingkitkhlieh namar ka lawei bad ka pateng ba sa wan, khot sha ka miej jingkren ïa une u rangbah bad kynhun jong ki. Namar ngi i ba kynhun ki Bah Ardent ki don ki khraw pyrkhat, ki don kiba la shemphang, kita intellectual nga lah ban ong. Khot sha ka miej jingkren ban ïathir ban ïatai khamtam kumno ban pynïawan dur ïa kane ka reservation policy kumba ki paidbah ki angnud bad ki khmih lynti ba dei ban review, dei ban pynthymmai bad dei ban khmih bniah biang shisien na bynta ka jingmyntoi jong ba bun balang khamtam jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ka seng ngi ai kti kamon kti kadiang bad ngi shaniah tylli ha une u rangbah bad kynhun jong ki ba ki pyntlun ïa ka kam khnang ba ka jingkhih kan ym long kaba kulmar jingmut, hynrei ngi aiti bad ngi shaniah ha Bah Ardent ryngkat kine ki rangbah kiba shemphang ba la kham khraw ka jingmut jingpyrkhat. Ngi na ka liang ka seng ngi don ryngkat namar ka jingbit jingbiang jong ki samla bad jong ka pateng ba sa wan jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei.